ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kum Shibanta ban Kyntiew Shushu Yakajingale Kai Cricket Hapo ka District ka Southwest Khasi Hills District Cricket Association haka arpu santarik ubunai rempang arajar arpu ar kalapan long ka coaching camp ka bashisngi haka snong Mariam nakabenta ban jit ikikhenna shenrang bat Kyntiew ban yeshimbenta haki lempung yale kai cricket ki ban sa penlong hapo ka Southwest Khasi Hills District. Hagani ke coaching camp bala senran lang de kinongelam jongka association ki bakin thop ya u president uba bantay bor lingdo uba bakhan bor nongsi bat ka kong rebel dalis emle plus sakhi ya ka jingslur jongki samla ki balawan banya shimbenta hagani ke jingai jinghikai ka bashisngi haga jingya keren mat kilal pathai khubor uba bantay bor lingdo ulaong baka association ka donya ka jing angnot ban rung Swkhdca kindong kinsrat jongka Southwest Khasi Hills District nakabenta ban penlong ye ki coaching camp khnang ban sei ki nongile kai ki bakin sai ki ba angnot ban penpau ya ka sap ka phong ka ba ki don haga jingile kai cricket yung ka parallel catch nomor tunga sa chai pi penon kami te bat ka balai pade ki ongka high catch kemudian ka ball man hap la sei la jong dengan ya chai ni lai chat ki kom catch ka low catch tabun ang kong ko pide man tama ya ka low catch ka long ba ki te jong pi idun pandai lem ne hale lem ne brong khan pandai lem ne ki chimpiak te do no Dere un ha bol ne namar la da kan ni ka bol ka man kan chei gini chimpiak te jong pi la man sok la ra ton teng man ya ka tama ki chimpiak te apo do hopo receive ya ka bol extend ni te jong pi receive ya ka bol ha bercha ya mat jong pi one ra net jam okay receive one ra kita la ha pendat ra penjam lum ini ko su penjam lum receive a capture kirianga receive penjam lum okay kate low catch sama isimpriak tai hapo dire mun pencha bol ne tai pendat nata tidak men extend yaki tai jongpi receive ya bol jela la jingi la so baka bol kala hit ya tai jongpi khamno lacho sa kabaar pade ka parallel catch ngong epi ka bol ka baha neng ya sadam kila are ben receive lem ne ki chimprek lena pencha chimprek tai de dikin lem no ka parallel catch le no lem ne cross ini kita me cross pendat ini chimprek tai receive lem ne bol receive ya kane wa receive ha lakmat receive lakmat ya bol penjam receive penjam wan ra ha chadam lane ha terpeng kane wa kaju simpre atai dere ban or ban cha bol simpre atai jong pi ha sun jong do nang baka bol kan cholat re ban het ini simpre atai kan het bet ini benta jong toy pi hai re tam da pila le penjam pi snyo re ka chai re kata kare parallel